ban kring ya ki khana shaphang ka sni kerpang ka jingyo lat luat kari India ka school managing committee jong ka Lumtyngkrain SSA LPS thad lasken block ha ka khat ar tarik nailar kala penlong ya ka Lehkmen Advance Independence Day celebration ar hajar ar phulai ha ka ni ka sngi nalor ki khana school lawan bandon bentalang ru da ki long kami long pa kumban ai men siem ya ki khun ki khti jong ki ba pulie ha ka ni ka school ha ka jingalang balapan ya da u andro lingdo chairman SMC Lumtyngkrain SSA LPS layo ka jingkran pediang burom na ka preciously Mary Sentam head teacher Lumtyngkrain SSA LPS ka jingkran aimen siem bat batai ya ki khna shaphang ka nongrim jong ka Independence Day na usam tingkan program organizer bana USD lalu DCCM SSA West Giant Hills bat habakut pat jong kani ka jingalang ka period har CRP muko cluster kala ai ki kintin khublei usam tingkan habakran halor ka thong ban kintiu ya ka puli puthi ula ong ba ka jiatrei lang bayajan hapreng ki khna school ki no hikai bat ki longkme longpa ka long ka badan kam bat ula khat laweru ya ki longkme longpa ba kimde ban ailat ba ki khon ki ksi jong ki kin pep school shiteng por ne pendu ya ka hok jong ki na ka benta banyo ya ka jingnang jing start namar ka jingnang jing start ka long ka watlam ban prat lenti ya ka jing sa dien sadum jong ka long breu man breu ka yeng ka sem bat ka snong ka thau Kajing kit klik Day menta Yong ki kon ki yong piu Kerchan pi ki Hai pure Hai start Hai tip Yo ki Uman Kita Kibru Woyi Uim Hagaluti Wato pi kawi kesengi Uman pi kita ki Jingsa temu Wah Haperdi hidup Haperdi wan wan jingcam citam Wah teng Wah iyi lem handrai du ka yung dan ni wa i ke bai ki khon no pa dan wa ke an ki khon ki tip ki penyo ka luti wa ba wa ki yo man ki bru ki walai ka ta ka luti ko wa hado wa he ki wa to man ki ta ki bai ki pa tuang ki ki hikai ki wa hado temben ki wa mungkin ria de ki dai wan te wa yo ki na pi wa hikai pi ha ka jing ba te ni por pi wa ne ki sngi wa man ka sngi wa kamen ka sngi wa sok wa miu hikai pi man ka sngi ya ka jing batai kerpang halor ke Independence Day la batai da USD lalu hakaba ulaong ka jing rakhe pendan burom ya ka Independence Day kalong ko wei na ki jing Lehkmen kari ban ken mau burom ya ka kerteng bat ka nam ki nong yale lait lut ki khlawat kari ki bala IT yala ka jong ka jing em na ka benta kari bat ka jat ben rio kerpangru ulayat hu khana ya ki khana shaphang uwo kyang nangba khlawat kari khatar doloi ubala sha phasi ha ki sipai ka sarkar phareng ha ka laipho tarik no pra khat phras pa nru puar bat ki kintin blai ki ba ulakren shwa bakin phasi ya u ki long shisha ka sakhi sabut ya kari khatar doloi kumju ya kari India kabala yo ya ka jinglai lut na ka sarkar phareng tangha po shispa snam hadien balade phasi ya u Shu ha kani kasngi ladan ru kiwe ki program Lehkmen bat ki yako bapher bakan thop ya ka general knowledge drawing painting patriotic song competition bat la pen song shit ru ya kani kasngi da ki jingshat bala shim benta da ki khanna Jing shi tap kaburam ako
tungin ikan dong, tungin